E kublaya pi waro ki pralog negasngi ki kuboro kwa wanra pi to chapang ka radiation na ki mobile wa ki laptop. Te chwa was dang yiki kubor snya bhaya subscribe but press how to bell knang wa yo cho cho pi yiki kubor hek ten panar. Te tons dang yiki kubor la da chimpi da radiation checking meter det te panjan pi cha ka phone da yo pi wa he bha ka radiation na ka mobile ne ka laptop. Ngai jo jan pi le da TPP wakat nuklan ka radiation yong kitiar wapanem kami hakini kisngi kam ka phone ka laptop ka radius yong ka lakamon kamon le ar le fit de em ko kam tam ye ki khanna ki wadang khian ne ki manbei ki wadang em hedging armet kta bha ko ya ka chai ka khia yong ki waye tui khon wa em hapok po wat ya ki bru wam chai ne ki wa em kujut kta bha ko ya ki le nei tei daw mendam chat I la da lai tho da wai na ki specialist doctor da ong ba ki ye I wo jingai na ki phone ne ki laptop yong I kam wo man katte udam upanem kam ye ki mobile phone wa ki laptop te mye de nei bha da man ko chibanta ha ka jing im yong I ki bru kam wo ong ki ha ka ten phareng it's part of our life we can live without these gadgets mo tangwa hap tho la thi kamon upundunai heiru kampanem kam yakini kitiar yo laj wara ka ukta ya ka chai ka khia yong I ki bro khamtam iwanong kong utipi to mhoi upanem kam yaki phone ne ki laptop hei por wa charge phi ki khamtam hakini kisngi bon ki bro waklam phone ne kande games hei por wa charge katukta ba ko ya ka met ne ya ka chai ka khia ka yong phi hei por met manda thia phi la kamon le jingai na ka phone ne ka laptop yong phi kamwa ar le fit chwau thia phi bo yaki hamya thia ki wa phi nei ba hakini kisngi bon ki wayo thia hei por wadang kande phone ki depte thia lang ka phone wa ki katule si ba ko hei liang ka chai ka khia iwa ar wan to ki khanna ki wakhat phras nem chapo wa ki manbe wadang em hejing armet penem kam ya ka phone ne ka laptop hei por wa em kam don hi phi ne hei por pum hoi de udam phi upanem kam nei bha kam wa yu I hakini kisngi ki khana khian le khlan ba ki ukjut nei daw wada jor wapanem kam ki ya ka phone wa ki laptop em ki khana dang herta wa khian da duki sabyit khmat nei daw wakta ko ya ki khmat yong ki m1 ki khonbo dang dep khawet da bon ijai kijut wada em ki hakamet yong ki itu waro to nei daw wapanem kam phone ne laptop bara ka be yong ki hei por wadang armet ki nei bha la da prakat bha phi ka phone ne ka laptop yong I mem wire ko mem upre kam ko da ka magic le te kamon wayo I uyaklam wakibru wa em chaibi wani thau ne kamon watip I yi wajia ha US hawa I ha India emi nei te daw wa ong ki scientist wa ka jingkhlan ka radiation wa pan kre kam ki ya ka phone ne ka laptop yong I mto I waki la da thet pathan phi kam ki iPhone 5 da ong ki wa hap bo jingai phi ya ka phone yong phi na ka met yong phi but le da ong ki wo pan em kam ya ka te ka phone Haduh nru ne phra inch jingai na ka met yong phi khamtam ka laptop ham pan em kam ya ka dewa bo phi haskep ne harupa yong phi ne bha ka tu kta bha ko ya phi ha ka wi ka sngi ninus nem lai ke o chayung u boss yong nga manda poyo hayung yong ki yo ya ka khon yong o ka wadang phras nem hi e thia ko depta bo ko ya ka laptop harupai depta panem kam ko snya bha ham ya le kamte lada ya klami ya ka jing sakhiat wa ha ki sos nem wada dep waile ku ka kjut heart attack ne cancer ite waro nei daw wa he ka radiation yong ka phone wa panem kam I but le sewi panem kam baklai yaki ka research le ka wada dep tho jing tip ki ka jo hi pen sakhiat ko walada panem kami yaki phone ka laptop yong I chipau ne khatsan minute dewa pen bi ha ka met yong I ne bo I ha ka met yong I la kamon le heiti thau ka body temperature yong I dakku bai ko r degree ngale jo le campaign jo le awareness yo chaphang ka mobile phone kam hamigalaya yong I kam ha Manipur ha Mizoram hari Myanmar lakat chwa la le ijo hi ong ka be upa ki khna wa mem deu ap ki khna ye wa ong ka be upa ki hakini kisngi lada khang ki le ngai hi ki chisngi bai panem kam phone kande game ki
ngawan menda ongi kamte mem kantin deo dewi nebha nga le da yu hi o da ki khmat yonga wa da ya ka perthai katni upanem kam phone na do dang khian tangwa ong he e o yaki wa ha o mem wo snya tho kat puyo phi da ki khmat yong phi ya ka te ka radiation ngawan nei liang yonga kwa au ong wa yaki tu ki wa panem kam phone waro chisngi ne yaki tu ki wa thia lang wa ka phone yong ki ne ki wa bo phone hapo sangkhen thia hei por wa thia ne hajan yong phi hei por wa thia ki wa bo laptop harupai snya bha pat ya kani ka video but share ya kani ka video khnang wa yo like i na ka jingma ne kani ka radiation ha kani ka pateng wa ha ka pateng ka wadawan tesnya bha ya share ya kani ka video kat wa ye wala phi khnang wa yo ki paralok para jor ki kor ki kha ki payu ki para ye kini ki khubor ki wa em ka mutipi ha kini kisni te do ite ran he khublai chi bon 6000 ngo